Ngi ai ngo yau Blei ubladon ringkat lem bat ngi hado kaneka Sunday kabakado jong neu benai ubakadwe jong kaneka snem arajar arpoar ngidon satang kumba shibnai tam ban penkut ya kaneka snem kababenta bangi ai baro kajingaro yau try ublei oba senshar halor jongga jingim jingi baro nyai kublei ya pi baro alang saja senpat ha ka kerteng ka jong jisu ka kerteng ka bahalor ki kerteng baro jisu balong ujo keng menhen menta bat shadow ki bom chukut ngidwai bau Blei un kerku biang yangi saja senpat ha ka bangi pen syak skor ya ka tin ka jong u ha ka ni ka por ngin penkut ya ka series halor jong ka team ka Jingiatiplem ka Babha ha Khmat u Blei u apostol Paul u ong yaki kentin kibadon haki yaka jing snow to shai jong ka mensim jong u Khmat jong kita ki pailang kiba pensya skor ya u hakata ka dorbar ha Jerusalem yakane labo record dau Lukas unong tho jong ka kitab ki kam ki apostol hakalanong ka baar pulai kerkhot ka beningkong ki kam ki apostol ar pulai kerkhot ka beningkong ni syemken yakini ki jingpla jong u apostol Paul hakabau ong Khmat jong kata dorbar ha Jerusalem nga la yat bet da ka Jingiatiplem ka Babha ha Khmat u Blei ka Jingiatiplem ka Babha ha Khmat u Blei ngilayo ban pelik jemut yiki katto kat ni ki sembok berkat hakini ki lai terligi sonde ki beradab syapang ka jimut jong kata ka Jingiatiplem ka Babha ha Khmat jong u Blei tongin penken mau yaki ka baningkong ka Jingiatiplem ka Babha ha Khmat u Blei ka tau yaka Jingiaday ka babet badu Blei ka baar pat ka tauru yaka jing pendep ya kata ka jing pa ka jong u Blei at syusyu ka balai ka sembok berkat ka tau syapang kajing penkendo u Blei hakaman sim bok Paul udon ka Jingiatiplem ka Babha Khmat u Blei ka batau bau le ya kano da ka Jingiatiplem hapo jong kaman sim jong u ka bamut ka jing penkendo u Blei ya kaman sim ni ka donot jong u kajimut kabasau kabangilayok ban puson baka Jingiatiplem Babha ka teuru ya kata kajing pen kongo u Paul ha kajing pen pau u Blei yaladi ha u kajing pen pau u Blei ya ka mon jong u ya kajing temu jong u ha kajing im jong Paul Ngilai yok ruban pelik jimut. Hakan eka Sunday keberadab.
Syapang kata ka jingmut jong ka jingiatiplem ka Babha. Baga tau ya kata ka jing soto syai jong Paul. Bau le ya kanu ka kam. Da ka mensim ka jingkit klik ka badon hakadono jong. Kata ka sense of responsibility haka jing syakri jong ya ka kam jong Blei. Bagilah pelik jemut ru haka ni ka sonde ke beladap sahaka ni ka wai ka benta baka jingiatiplem ka Babha Khmat Blei ka teu ru ya kata ka jing so tho syai bol udon baun ai jing keng Khmat jong Blei ya kanu ka kam ka baule haka jing syakri jong haka ni ka pertai kata ka jing so tho syai ya ka sense of accountability Khmat jong Blei habangit penkut ya ka ni ka series kidon sakini ki arteli ki sembok berkat kebangi don kam ban ngau tho Babha habau Paul upla baula yai baik haga jingiatiplem ka Babha Khmat Blei katau prabangai bau Paul uyeng scam ha ki jing sisa jong kaktin Blei ka jingiatiplem ka Babha Khmat Blei kadon jingasno para bangai bat ka jing sisa kaktin Blei Apostol Paul so tho syai ya kani haka jing syakri jong ba open ko ngo ya de haki nongrim jong kaktin jong Blei Paul habau pla Khmat jong kata ka dorbar ha Jerusalem baula yai be kaba peni baka jing baka jing syakri jong kalong haka lenti jong ki jing sisa kaktin Blei ulai yai be kat kom ki jing hikai kaktin Blei ka jingiatiplem jong kalong ka Babha Khmat jong Blei nama ru klempen bakla ya kan nongrim yeng jong na katakan nongrim jong kaktin jong Blei Paul hagi por kisngi hagas pasnem ka meningkong hagabadon sibon kinong hikai nadu kata ka por kiba pen bakla ya kinongrim yeng jongki kinongrim kibam yadai bat kaktin ka jong Blei haduk menta ngiem happening jong kisngi kibadap de kajing excited haka jingim ban penken riano yang na kinongrim kaktin Blei kidon sibon kajing hikai haka pertai sibon kita ki baka pertai ka ai hangi kinongbon Jesu kiba bon sin ni sya yalam bakla haki mani kenriano na kinongrem jong kaktin Blei Blei ni harap yang ingin don ka jing pla kum Apostol Paul pangilayat be haka jingiatiplem ka Babha Khmat jong Blei bangim syam bakla ya kelenti ya jongi bangi yang scam haki nongrim jong kaktin ka jong Blei pada bangai kajing seluruh ke jong Paul ban ya syakmat hapa dengan kajing haka jing syakri jong kawan na kata kajing soto scam jong ya kajing tiplem Babha kajing soto scam bau yang hakin nongrem jong kaktin Blei haduk mentaruh prabangai lawan kajing kanu haka jing kajing syakri jongi ladangi yang scam hakinong rem jong kaktin Blei amdon bor haka pertai baniale
ya kak tin jong Blei. Dan ya rap yang i hagi jing syakri jing baro. Angin don kani kaju kajing pla kum u apostol Paul. Angin layat be. Ha Jingiatiplem ke Babha ha Khmat u Blei. Aga pertaikan tip syakdar. Ya kinong rem banging yang bangim semto no nakijing sisa ka tinu Blei. Bangim sya yakir kam perkat jong ka pertai ban job no yakin nong rem jong ka tinu Blei. Blei ni rap yangi wala hateng kajing ya nanti kan long ka ba ka ba juat habang inot ban yang hakin nong rem kajing sisa ka tinu Blei. Nangin tip syai kedari kane prabangai ngenam babe bangi yeng hakata ka Jingiatiplem ke Babha Khmat u Blei ke bamot bangi yeng hakin nongrem jong ka jing sisa ka tinu Blei ka beneng bat ka kendau ken leino ye ka baka pertai ka terwa ka ai ken leino ken dono hanrei ke jing sisa ka tinu Blei ken yaine bom cukut ka Jingiatiplem ke Babha Khmat u Blei katau ya ka jing yang scam jongi prabangai ha ki jing sisa jong ka ktin u Blei ka benta ka baar pan kata ka Jingiatiplem ke Babha ka bau Paul udan ban pla ha kata ka dorbar ha Jerusalem katau ru bau apostol Paul usung to syakdar ba u hikai ru yakiwei ya kita ki jing sisa jong kakten u Blei om tang ba u yang yalade ha kan nongrem ki jing sisa kakten u Blei. Henry bau Paul wang ngalayat bet ko ki prabangai ha ka Jingiatiplem Babha Khmat jong Blei katau hika ka jing sisa kau don ban pla ba ulah hikai ulah yalam lentiru yakiwei ha ki jing sisa jong ka tin u Blei ha ki wei pat ki kentin kinong batai yakin ki kentin ki jong Paul ki bapen i bau Paul kwa ban ya to syai ya ka dorbar ha Jerusalem ba u klem ya lam bakla ya ki breu ki basngap ya u namar bau hikai ya ki jing sisa ka tin Blei Paul usung scam ya kata ka Jingiatiplem Babha Khmat u Blei baom tang ba yalade uyeng hakita ki nongrem ka jing sisa ka tin u Blei Henry ki jing sneng ki jing kentu jong u ha ki jing syakri jong u ha ki shiti ki ba u to syaki balang ki ba per ha ka spas na ka badengkong kita baro kimi na ka jing sisa jong ka tin u Blei bau klempen bakla na ka jing sisa ka tin u Blei bau klem yalam lenti yaki breu ki bau hikai haki ai ki rukam perkat jong ka deka pertai uso scam u Paul bau layat be haka Jingiatiplem ke Babha ka batau bau layat be haka basam ikaktin jong Blei haka ba yalap ikaktin jong Blei haka ba hikai ikaktin jong Blei bau klem penduna u klem pentam yakita ki jing sisa kaktin u Blei u klem sentoi no nakita ki jing sisa jong kaktin ke jong Blei prabangai kani kalong kajing pla kaba koridor hadu kata-kata haka jing imbak kajing syakri jong Paul
namar ka pen i ya kan ka jing sisa ba upol udon ya kata ka jing so scam ba ula pendep ya kata ka jing pet jong ula ri ya ka jing net jong ula ya lam lenti ya ki wepat haki jing sisa jong ka tien jong Blei u klempen bakala ya kita ki ba yos ngeu ya syapang ki jing sisa ka tien Blei naruk ka spas nem ka beningkong kidon sibon wat hapok jong ka balang haga tagapot kita ki balatip yaki kum ki Judaizers kita ki bawan naka jinglong Jew ban riang ya ka jingai Kristan kini ki kwa ya ka ban penyesno lang ya ki ki bam ya day kat kum ka Bible haki jing hikai hapo jong ka balang ban wan ra ya ki jing hikai pateng la pateng ban wan ra ya ki jing hikai syapang ka hukum bat kiwei pat haka jia day bat ki jing hikai hapo jong ka balang Henry Paul usno to syai kenar ya kan ka jing sisa bau hikai ya ke jing sisa jong ka tienu Blei bau klem pen bakla ya kita ki nongrem jong ka tienu Blei kila don ki kep ki bau pol hap ban jada yana di haga jing sya keno jong bau long unong hikai ya ki bakla Henry ngitip habang ipulih ki kam ki apostol. Hakabakot kita ki jing hikai ki jong Paul. Kilong ki jing hikai ki bawan ra jing wan ra jing kemen. Haka jing jong ki nong ngap ki jong Namaru hikai ye ki jing sisa jong kak tien jong Blei. Ki jing hikai siapang ka jing sisa kak tien Blei. Kini ya kendo ya ke bakum kini ki jing yang persya hagi babon ki kep jong ka jing syakri jongi nado ka spas nem ka benengkong hado ka ka spas nem ka bar huwei kindon be ki bor ki ban yale persya ladangi hikai be ya ka tin ka jong Blei langi ai be ki jing sisa jong ka tin Blei ndrai prabangai Blei la khot yung apostol Paul bat u khot yang iru kumjo bangin long kinong hikai ya ki jing sisa jong ka tienu Blei wan dadangin hap ban kren ya ki komba kilong banam pen bakalai ka ti jing sisa ando man sema ko jong Blei un ai bor yang i bangin kren ngin yalap ngin hikai ya ki wepat ya kita ki jing sisa ka tienu Blei bat ngin nam pen kulmar ya kinong ngap jongi da kita kijing batai baharukam babonjai kibangi penyesno bat kiai kibam don hakan nongrim jong ka tinu Blei Blei ni rap ini bangin yang scam kum apostol Paul bangin don ka juk ka jing pela bangin apa nong para bangai ngalayat bet daka Jingiatiplem ka Babha Khmat jong Blei ni rap yang i hagi jing yalanti jong ka jing jing ni parok mangiru ngila bandon kani ka juk ka jing pela mangidon ka Jingiatiplem ka Babha Khmat jong Blei bangi layang scam yalade hagi nongrim ka jing sisa ka tienu Blei bat bagi hikai ru ya kiwei haki takin nongrim kibai sisa jong ka tienu Blei kapdeng bat ka kendo kin laino Henry ki jing sisa jong ka tienu Blei kin yaine pam chukut do Blei ker kuyangi ya ka jing pen kut jong ya ka series
Pengai bawah yang ni, mangirungin yo, ya ka Jingiatiplem ke Babha, Khmat jong Blei. Blei kerkui yang ni, nak mentah ke buram ke jong uhi, na dok mentah, bat sedok bom cukut.